Ka khubar ka bakham penkemen bat penkendit ia kiru it football ba ukluria le kai ba paunam ka perthei u Lionel Messi un salong u player u babun assistam habaro ki player ka perthei ia mentah u Messi ulayo saus pa teli bat usa satang sau teli ki assist ba unlong u top assistor haga history football baro kawei bat baun baru ia kerikot kum u player bakrau ka perthei kini ki saus pa teli ki assist ki baulayo lemba ki turnamen baper kum haka La Liga ke Champion League Copa America ke French League MLS International Match kani kamde satya ka achievement gabarit haka jim jong u baro nadu ke Barcelona ke PSG Argentina hadu ke Inter Miami kumta hadu menta u Messi udang yai beteng ban yale kai bha hai kisngi bat kisnem ki banwan shwa ba un chong thai tanggini ki khubor khublei shibun